Ka dorbar lyiur jong ka ïing dorbar thaw aiñ ka ri ka la sdang mynta ka sngi ka 21 tarik u Naitung 2025. Kane ka dorbar kaban bteng haduh ka 21 tarik u Nailar kan don haduh 21 tylli ki sien shong dorbar. Kane ka dei ka dorbar kaba nyngkong eh hadien ka Operation Sindoor. U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi mynta ka sngi u la ong ba kane ka dorbar lyiur jong ka ri ka dei ka jingrakhe ïa ka jingjop. U Modi u la ong ruh ba ka ri hi baroh kawei ka la sakhi ïa ka jingkhlaiñ jong ki bor shipai jong ka ri. U la ong ba ka thong ba la buh da ki shipai India ha ka Operation Sindoor ka la urlong 100%, bad hapoh ka Operation Sindoor la pynpra lut ïa ki ïing jong ki riewsniew ba don ha lyndet jong ki kam lehnoh tang hapoh 22 minit. U Myntri Rangbah Duh ka ri u la kren sha ki lad pathai khubor shuwa ban sdang ïa ka dorbar lyiur jong ka ïing dorbar thaw aiñ. U la kynthoh ruh ba ka pyrthei baroh kawei ka la shah khring bha ha kane ka rukom thymmai jong ka bor shipai. U la ong shuh shuh ba haba ka ïing dorbar kan kren da kawei ka sur ha kane ka dorbar kaba mynta, kan kyntiew ïa ka bor shipai, kan ai mynsiem ïa ki nongshong shnong, bad kan pynkhih ïa ka jingwad bniah ha ka liang ka jingïada, ka jingpynïar ïa ki jingmut jingpyrkhat, bad ka jingshna tiar. Operation सिंदूर में भारत की सेना ने जो लक्ष्य निर्धारित किया था, 100% अचीव किया। आतंकियों के आकाओं के घर में जाकर के 22 मिनट के भीतर भीतर ऑपरेशन सिंदूर के तहत उसको जमींदोज कर दिया गया। और मैंने बिहार की एक कार्यक्रम में इसकी घोषणा की थी, जो हमारी सैन्य शक्ति ने बहुत ही कम समय में सिद्ध करके दिखा दिया। और इसमें made in India सैन्य शक्ति का ये नया स्वरूप, इस पर भी दुनिया बहुत आकर्षित हुई है। इन दिनों विश्व के जिन जिन लोगों से मिलना होता है तो भारत के इस made in India जो औजार तैयार हो रहे हैं, उसके प्रति दुनिया का आकर्षण बढ़ रहा है। मुझे विश्वास है कि जब सदन इस विजयोत्सव को एक स्वर में विजय के भाव से इस सत्र के दरमियान उन ओजस्वी, तेजस्वी भावनाओं को प्रकट करेगा, तो भारत की सैन्य शक्ति को बल मिलेगा, प्रोत्साहन मिलेगा, देशवासियों को प्रेरणा मिलेगी और सैन्य क्षेत्र में जो रिसर्च, इनोवेशन और मैन्युफैक्चरिंग हो रहे हैं, made in India defence equipment बन रहे हैं, उसको भी एक बल मिलेगा और जो भारत के नौजवानों के लिए नए रोजगार के अवसर पैदा करेगा।